step kaba sok pat ka kembakmen yang hilang baro hakni ka por kaba menta. Nengkong ngadap da ka jing sngongo ka jonga U Blei. Namar bau penyo bentah nga hak bukum kene ka por. Magini don bentar ka lembat pi ki hap ki beret hakni ka program na KI PERSARA. Nga ada aingu ru ya ka jisang samla jong ka GPC not set ni. Kabala penyo bentah yang ngaling ba jong ka Good News TV. Magan yo ban ay ka jing hikai ka babha. Hapdeng jong pi ki hap ki beret bat baro ki biapet ya ka program. Bat komta ngai scam ru bau Blei ko le iarap ya nga hak jipen kre ki jonga. U Blei ru undar rengkat habangini yo man sngap ya ki jing shisha na ka Ktien Ka jong Blei. Komta sa sien nga ay ka jing Khublei ya baro ki hap ki beret ki ba sngap ya ka program bat ya piro ki belasan ki biyo ban ya bishen mentar rengkat lambat ni. Kumta hakani ka por hashwai ka bangin siyo panya ya Kyrpang ya kani ka jinghikai ka babha hakani ka step nginya let pan pendam shwa khmat jong Blei ta ka jing duai pini duai U Blei bok pa jing ba blang ka long ka bakhoi ka kyrteng ka jong me ka wan ka hima ka jong me ka long ka man ka jong me ka khno ka ba blang try bi but bi snei ga da ai ngu me ma sa shi sim pat me penyo bentai nga ka shakri ka red Lingba jong ka program na KI PERSARA ka Good News TV. Ya ka bangan yo ban hikai ka jing hikai ka babhan ka Ktien Ka jong me hapdeng jong ki hap ki beret baro. Try bi kumbang la ai ti le dia khmat jong me ka jipen kre ka jonga. Ngai scam menalam ken ko try bi de lo jong mynsiem bakhot ban penjana ki bentah baro. Bari ka ba me men yo ban kyrkhu ya ka wei pa ka wei ka skor ka khmat ka mynsiem basnyo ka basngap ka bapek ka program ko ma ka pot. Kaburom kalong ka jong me ta trabi na baik ni baro ang duway nga pan hak teng jong Jesu. Amen. Ki hap ki baret hak ni ka step ka pamenta hashwaya ka bangin siyo panya ya CHRILDREN'S ban ya pet ki jing hikai na ka Ktien Ka jong Blei na don iwe prolog hak ni ka por iban ai ka jing ruai ka Kyrpang ka jong pat kumta na kerpat ya wan same nong kenri pin ai ka jing ruai ka Kyrpang ka jong
hadian jong katu ka jing ruai ka bayuan seme ila ai hapdeng jongi ha katu ha ka ne ka klip mat kum ki khon ha baret baro ki baju sngot tenat ban snap ikan ne ka program ha ka ne ka por ngadon ya katu gedor ka bangalapen I hapdeng jong pi but haba pi bet ya katu gedor ka bangalapen I hapdeng jong pi ladang akeli ka de shapang ka nganyes ka baro pia lek school baro pia pule ya katu but pila banya thu ya nga katu ka de ka sala system but hak tu pio I ka sngi ka don but kitu ki met beneng ki ba sharp tawyar ya ka sngi te ka we ka bas no tenat aba pipet kitu ki met beneng ha ka jinga de but uni U Blei ubala pelong ya ka hau ya ka sngi but ki bet beneng ki ban sedien hang te ha ka hau nio I ya ka we ni ki met beneng ka balong ka perthei pet ki ha beret ya ka to ka dor ka bangalapen I hang tu pio I ya ka perthei bat ki jing dap ki jong ka ki to baro ki badon hang to ki long ka jing pelong ka ba phla ka jong Blei pio I ya ki dieng ki si pio I ki mrat ki mreng pio I ki sim ki do pio I ya ki klau pio I ya ki lom ki wa ki dia baro ki long ki jing pelong ki ba phla ki jong utrai rei ki para khana ki beret ha ka ne ka por saka way bat ka bakam shon shu ha bangi perkhat chpang ka ni ka jing pelong ka jong Blei ka perthei ka long ha ka tu ka dor ka bang pen I fi menta pio I don you lại ni ki tu baro ki jing pelong ki ba Blei ula pelong don hang tu u jing tha u ba kor dor ba Blei ula pelong bat u de u breu bat ka breu but de namar unde ujing thau u ba kordor u ba Blei ula thau ya u ka ba pelong ya U Blei ba un iet ya kani ka perthei kum ta ki hap ki beret ha kani ka step ka menta ka jing hi kai ka ba bha ka ba kwa ban wanlam hapdeng jong pi ha ka ba kum kani ka por ka long shapang ka jing iet U Blei ka jing iet U Blei lananga kli ya pi sngewthuh shapang kani ka jing iet ka jong U Blei pila bandon pe jong pi ki ban ai le ki jong ki jubah ki jong pi pila ban ye tho nga ka we gad khot ka bible ka be tho ni shpang ka jing U Blei don pe jong pi ki bala ai ki jubah ha khmat jonga ni ki yen ki sem ki jong pi but tu ngin ya pet menta ya ka tu ka benta na ka ktien ka jong Blei ka ba baro nga nget pi ya la lendat ya ka tu ngin ya pulia lang bat nga ha ka ba kom ka ni ka por pat kata ka long ka gospel U Yohanes ka lenong ka balai ka khot ka bakhat riu ko ong kumno to ngi ne pule lang na ba U Blei ula it kata ya ka perthei ka ba ula ai dino elaw jong u khon u ba khamar we ba u e ru u ba nget ha u un om jot shu re un yo ka jing ka ba bom ju gut ki hap ki baret leng ba jong ka khot ka benta la da ka bo sak we ka jing kli ya khama jong phi ke ka ni ka jing don let se na preng jong pi ha ki yen ki sam pi juba pe nga pi ong ka jing ka dei ka jing sngew mo ka pareng ni ong ka emotion la ni ka ta ka feeling dei ten rei la da pi pek bhai ka tu ka khot ka ba le pule lang U Blei ula ka perthei tang bu u kata ya ka perthei bat na bu ka ai ka pelong u bun le ula IT ya lau jong khut ba marwei tang ba usu sngeu ya ka perthei U Blei yau ni u breu u ba ula tha bat ula pelong rei U Blei u da le ka kam ka ba phla bat ka ta ka long ya lau jong khun u ba marwei u ba de Jesus Christ bat ka jong long breu ka jong Jesus u shaya halor ka deng phna bat u pami ya ka snam ka ba lui ka ba kentang bat ka ne ka long ka kuna ya ki pop ki ba phi ki hap ki bare phile ya ki pop ki ba ngi ki ba sanro ni le haba ni dang don ha ka ne ka sla perthei shu ki hap ki bare ha ka ne ka step ka ba menta haba ngi ne kran shapang ka ni ka jing ka jong Blei na kwa ya ban pen phlang ki jumot ki jum perkhat ki jong phi shakwe ka benta na ka ktien ka jong Blei but ha ka ni ka benta jong ka ktien ka jong Blei ka de ka jing thu khna ka snu tna bha ka brish phang ar ngon ki samla ki ba ya mynsiem iwe ladanga ong kumta hatu don won apdeng jong phi ki bala banya thu ya na ki kita ki ar ngon ki samla ki bi mynsiem iwe lada don apdeng jong phi ki bomla ban guess tongan ai ka saya phi ba phintem ka jing thu khana ki ne ar ngot ka don ha ki kitab ka barem
don bon apdeng jong phi ki bla banya thu enga to la dang don ki bam la banya thu enga ka to kedur ngala pen I phi ka ba pen I ki ki arngot ki samla pa phin yo I hang tu ki ya don hasnda hajan iwe menta ha tu phila banya thu enga phila ban gas ki de mano ki tu la dang don apdeng jong phi ki bam pat la ban ya thu enga to nga ya thu no menta Uwe na pleng jongki ulong tang ukna aplang brot. Bat chushu ude kuon jong jese ude naga shnong Bethlehem. Uwe bedeu de ukuon jong siem. Bat lapelong ye kini arngot bakini ye mynsiem iwe on ka Bible. Mentangan ya thu no ye pi kini kidei Kyrpang u David bat u Jonathan. U David bat u Jonathan. Ngitip Kyrpang u David ki kun habrit lada phiapet ya ka kitab ko jong Samuel ka bening kong ka lenong ka bakhat pra ya tip lat ikatu ka jing thu khana Kyrpang u David kumno ula penyap yo tu rabba u bakrau u badei unong shon jong ki Israel u baki Filistia ke la penyeng banele persha ki kun ka jong Blei bangi yo I ka jing thu khana ka Bible ko ong ba u David u la penyap yo ni rabba u bakrau badei u Goliath but tam u penyap re la krai ka khlip ka jong uru kata ka dei khendiat Kyrpang jong ni David ba la ong ba ha ba u David u la jok thma ya ki Filistia da ka ba pen khlem yo ni rabba ja yu we ni kirang ba nong ya pong u ba kyrteng u Abner u la shim yo ni David u khana baret u la ya lam yo u ba ha ba u la ya lam yo u la ya lam hang no ha ka yen jong sim swal ha ba u la let ka yen jong sim swal hang ne ken u David u la ken do ya u Jonathan u ba dei u khul jong swal But na do kata ka si jong ka jinge ken do ka jong ki baro arngot kala penlong ya David bat ya Jonathan ba kin ya it prolog pet ketu ka Bible ka khot Bible ka ba ngi mynsiem ya ka kitab ka bening kong ka jong Samuel kala nong ka bakhat pra ka khot ka ba ning kong to ngin ya pulelang ya ka ko ong kumno U Jonathan bat u David kilaya it mynsiem bat u Jonathan ula it ya u kumla ka jong ka mynsiem ka bomot u Jonathan ula it ya u David kum ya la ka jong ka mynsiem pilaban modore ta ka jing it hapdeng kini arngot Pule shushu eka Ktien Ka jong U Blei nga Kyrpang lada pipet ya ka khot ka basaw ka ya thu ya ngi namar bu Jonathan ula it ya David ule ki ha ka jing ka jong u na ka benta jong David dong in ya pet ikini ki khot na ka Ktien Ka jong U Blei ka kitab u Samuel ka bening kong ka khot ka bakhat pra ka lenong ka bakhat pra ka khot ka basaw ka ong but u Jonathan u la lot no na la die ya kata ka barandi ka bakup but u la IT ya ka how David but ya la ki chan kup chan sem jin hadu ka wanlam but ya la ka renti but ya la ka jing panpo pio I hanto don ki ba u Jonathan u la I no ha u David Ngiyo I ka barandi, ngiyo I ki chan kup chan sem, ngiyo I ka wanlam ka renti bat ka jing panpo ki hap ki beret tong ina perkhat menta Kyrpang kini kabarandi ngangit scan PGS ngotenat banya pet itu ki film mo Superman dei PE ja itu Superman udeng ka tu ka jing ka tu ka jan ki ba ukop ha ki terpeng ki jong u bat ka tu pendan kam u yo e ka bor denam dei na ti ha ka ju ka doru ka long ka ni ka barandi kani ka jan ka jong ki sim ka ba ki cukup nangin terpeng ki penok kum tu syapo Para bagi kop ikane ka barandi ka pen iya ka jinglong siem ka chongki. Mador ma fi u Jonathan namar u ya u David kom ya la ka jong ka mynsiem u kloi ban IT ya ka jinglong siem u kloi ban IT ya ka khat siem ka jong u hano how David. U ai no ka barandi ka bamot u ai no ka jinglong siem ya ka jingkiu ha ka khat siem ha u ni u perlok ba iya jong u David. Ka benta ka ba ar ki chan kop chan sem. Habau Jonathan u ai o David ki jan u lao na la ka met u ai no how David ka pen iya ka pen iya ba u Jonathan u ai lot iki benta baro ki ba u don ha ka jing ban long ki jong u David benot da lele ru u ai lot shau David ki ha ki beret
lada email ipa jong phi I thiet kun riu Barbie bathamai mo ki khna kan thei ki khna shinrang ipa petit bicycle bathamai lada wan kai ki perlok jong phi ha yeng lada ong ai no ye ki hatu phin ai ngai scam ndei ban ai la mar benot ten rei pet u Jonathan u ai lot e ka jingdon ka jong u how David klem benot ka benta ka balai u ai ya ka wanlam u ai ya ka rentie u ai ru e ka jing pan po de kani ka long ka jing le ka ba phala ka bo Jonathan u le na mar bu yo David but abo ai kini ki benta how David kan mau bo Jonathan u pen ba u kular yo David ko David nang ne shakman u pa jonga u sot u sapha ya me ban le yu ban le thma ban la da me le thma shano ru nga ai ti ha me ka wat lam ye ka rinti bat ye ka jing pan po na mar nga kular ya me ba ngan don ringkat lambat me ngan don hasenda chong me ngan yele ringkat lambat me kata ka dei ka chi sngew I ha bani perkhat ikini ki arngon pek ke to ka dor ngalapan I menta ya ka jing IT no ka jong Jonathan ha u David ya la ka jong ka barandi ki chan kop ki chan sam ya ka white lam ya ka runti bat ya ka jing pan po ro de kani ka long ka jing ka banla hapdeng jong kini arngon kani ka long ka jing phla ka ba ngiyo I ba ka Bible ka yatho engi de habani pet pat ikatu ka benta ka bangila pulelang ato bastang gospel Johannes kelenong ka balai ka khot ka bakhat no real ki hap ki beret to ngine sngewthuh ya kan ka jing ka ba Kyrpang ka ba U Blei U ya phi kom ki hap ki beret kom ba U Jonathan ula ya U David komela ka jong ka mynsiem hang ni ru ngiyo I ba U Blei namar ba ula kapta ya ka perthei la ong ba u la pha elo jong khun u ne jisu u la wan shakani ka perthei u jisu u la shaya phalo ka ding phna u le ayu u ya ka khat ka jong u hapdeng ko ba Jonathan u ya ka jinglong mynsiem how David u jisu ru u kloi ban ya ka khat ka jong Blei hapdeng ban wan shakani ka perthei ban long ka jing kyrkhu na ka banta chon fi ki hap ki baret baro bat kumta haba uwan ban long brio shikan ka perthei uwan man shaya phalo ka ding na la sa prek e ki kijat ki jong u la penphong e ka kle ka jong u da ka pan sngat sha la suam e ka krung ka jong Jisu ka snam ka tuat hala long ka labri kata ka de ka jing ka jong Jisu yanga ba de phi pa ni kan mau bhai to ka jing roi na ka ko jing roi ka ba he ka jing roi shi spa proper way ka ba ong ka don ka wa pa tap the snam la tuat na kalbari ki hap ki beret phila banya ruai lang but I mei but I pai jong phia to ko jing ruai ngai scam U Blei Un yo ban kyrkhu ya phi nang ta shu na marba U Blei ula yani Jisu ula kloi ban no ya ka cats game ka jong u pat kumta na ka kerdan kom U Blei wan ban long brio shakan ka perthei ka juru ka long na ka benta jong ba jong phi ha ka kerdan jong kom u la ne ka nong pot kom ki hap ki beret ngi ru ni ayo benta lang ban long ki khun jong U Blei kata re ka jing ka jong U Blei yanga ba de phi bat kumta ha ka ni ka por ka benta na mar U Blei U yanga ba de phi u kloi ban IT lo jong khun sha ka ni ka perthei bangin yo ya ka hima ka jong U Blei ki hap ki beret ha ka ni ka por la dangan kili ya phi kumno ngi la ban poi shapneng kumno ngi la ban poi sha ka hima ka jong U Blei menta phila ban ong bada ka aeroplane ngi la ban kiu sha ka sun baneng bat nang ta da ka ni ka aeroplane ngi la ban poi sha ka hima ka jong U Blei hang ni menta ka dang ka ni ka aeroplane ka Bangladesh lada an bu ifi ban shong phin bot dorbet ba phin la ban poi sha ka beneng sha ka hima ka jong U Blei da ka ni ka aeroplane renga ong ya phi kan ne kan omlong te le ru em phila ban ong ru ba menta ki don ki ba kham statue show ya ka aeroplane ki jet mo pandan kam habele thma te da ka ni ka jet ru menta ni ka jet lada ong ba yalam ya phi ba phin la ban poi sha beneng kan ni ru kan omla ban long de le ru em kini ki long tang ki jing shna ki jong ki breu Reki hap ki beret baro ha kan ni ka por na kwa EP ban pen kan mau kan ni ka jing shisha
bana ka aeroplane shaka jet kinom la banyalam ya phi reidei tang ka neken kabala banyalam ya phi sha ka hima ka jong blei ka bade ka beneng ka ne ka dei ka deng phna ka jong jisu bat lada pin pet ikatu ka dur ka bang pen I ya phi menta pio I ya ka beneng ka don ha ka wei ka liang bat sha ka diang ka jong phi ki don ki shnong ki yeng ki jong ka perthei hapdeng ka don ka tu ka lhu ka don ka ding ka bom julep no bala punya sno ya ka perthei bat ya ka tu ka beneng da ka tu ka ding phna hapdeng ka ne kan ka ding phna bo jisu ula sha yap ula penmi e ka snam ka balui lui bat ka bakan tang ka jong u ka ne kan ka long ka lenti shauk pa jisu hi u ang ka gospel ka jong yuanes ka nong ba khat sa ka khot ka ban real manga nga long ka jing shisha bat ka jing md omdon u banwan shauk pa nrei dang danga ka benta ka babun u debet ula yo bentalut da ka jing ai e jong u Jonathan ya la ki jan ki nem ka ba thau ye ka jing don ka jing em ka jong u Jonathan baro kom ta ru u blei na maru I ya nga ba ye phi ki help ki beret u punyo benta da ka jing ai e ka jong u phiyo ka jing kyrkhu phiyo ka bam ka di phiyo ka kop ka sem phiyo ka yeng ka ba phi phin shong phin sa phiyo ka er ka ba phi phin mynsiem phiyo ki ba bon ki benta ha ka jing em ha ka do u blei ru u ai e ya u jisu u ni u balong ka jing ai e ka ba Kyrpang ka jong u ya ka ba u blei u kwa ban ai na ka benta jong phi te komta ki hap ki beret baro u jisu u long ka jing ai ka ba Kyrpang na ka benta jong phi bara ba phi pediang e u jisu u blei u penyo benta e ki bon ki jing kyrkhu compare la da phi phila long ha ka no ka dur phila ba long khna brundar ba da kan nra ba phi pediang e u jisu phin yo ya ka hima ka jong blei kanuk sa ka berit la da baro shisni ha school phila ya sho khana phila le runar phila le tam sneng phim ko ngo e kinong hikai rendali pha she yeng jiayu phili pha she yeng ime I ai phi ka gift mo phim dei ban yo namar bale phila le runar la le dakat tin rei ime I ai phi ka gift phi ro phi kloi wut phi kwa ban shim ban pet don ayu hang ta po nei manga bot na phiru ni long kumta ladang ila long makna ki nong pop ru ri u blei na mar u e ko ba ime I pa ya phi u blei ru e ngi kumta u a ya u jisu bangila ban yo ya ka jing em bangila ban boy shapneng ka benta ka balai u Jonathan u la ai lut ya ka to ka wanlam ka rente bat hadu ka jing pan po ru ka balong ka jing kular ka ba kular ya u David ba undana senda u blei ro dalau jong khun u ba e u jong u jisu u kular bandon hasenda jong phi u jisu u long u lok u ba kordor u jisu u long u lok jong phi ki khana ha ki por baro jong ka jing em nge skema ba village ki jing sang khana ka jong phi jisu tanat ban ruai ka jing ruai ji sang khana ka number ka balai pusan ka ba kren chapang u jisu u lok ki khana tenga nge skam aba phi ruai ka to ka jing ruai phi sngewthuh bo jisu u don hasenda jong phi sashi sian pat nga kwa ban shon ha ka don nu ha ka jingmot ka jing perkhat ka jong phi ya ga ne ka benta bo blei u ya phi u blei u kwa ya phi ba phin yo benta ya ka beneng bat kong bangalo ong ban yo benta ya ka beneng ban yo benta ya ka hima ka jong blei ka don ka lenti hato kat nu tli ka lenti ki don san tli ka lenti em nam shim lo ong ba ka don san tli ka lenti ban poi ka hima jong blei don ar tli ka lenti em ar tli ka lenti ro kin nom don satya ban poi ka hima ka jong blei pinoyenga south tli em south tli ka lenti ro kin nom don satya ki ban pen poi phi ka hima ka jong blei nre don tang ka wei ka lenti ka ba phi phin poi ka hima ka jong blei bat ka ta ka long leng ba ka dim phna ka jong jisu but u blei ru u kwa ban kyrkhu ya phi ha ka jing em ka bhala ka sing u kwa ban kyrkhu e phi ka jing pule ka jong phi u kwa ban kyrkhu e phi ka yeng ki sem ki jong phi u kwa ban kyrkhu khamtam ka jing long ka ba kan jam mynsiem u ai ya lau jisu but
U Blei ru u kwa e pi papin kin mau ba u don hasenda bat hajan jong pi da ka jingdon ringkat u mynsiem ma khut u jisu u long u lok ba hajan tam e ki Khynnah ki beret ha ka step ka ba menta to phin kin mau e ka jing shisha ba u jisu u don hasenda jong pi to phin long ki Khynnah ki ba sngi ban pendon buron U Blei ki ba tep sngi ki ba long ki Khynnah ki ba iet ban shakri U Blei na bar U Blei ula iet e ya pi na ka benta ka prom ko jong Blei amen hashwai ka bagin yo ban penkot e ka ni ka jingi kai ka ba na ka step sa shi sin pan nang kot ni le lang ma jong Blei tai jing duai ini duai Blei bok pa jingi ba bnang ha ni ka por sa shi sin pat nga da ai ngo e te try bi e na man malasha e ka ni ka jingi kai ka ba ban pensio hapdeng jong ki khun hap baret ki ba pet e ka ni ka program like jong ki yin ki sem ki jong ki try bi e shon sharp lo jong mynsiem ba khut na mar kata e ki benta baro ki bangilala ban pendam ai te try bi e ka long ka bor e ka jing em ka jong ki khun hap baret ki jong me kin tep ba me melong Blei u ba e U Blei ba dap da ka jing sin e bat kin tep kin ko jisu kan ra ba melong u jisu bat melong u lok ba jan tam e jong ka jing em ko jong ki try bi e iarap kin ko try na mar kata ye ki baret pat iki blasan ro kom jo ba kin tep ba me melong Blei jong ka jing e shem ka buram baro shala de te try bi e na ba ki ni baro ni pan ka jong jisu amen